Jingjop kam juan hi henry ka wan lengba ka jing trai sitom ka jing Aisha bat ka jing ngej halaka sam. Handong men song Shillong ka kong Egiline karsa no kala pen I bada ka jing Minot ba ka jing IT hau Blei kala ban pen urlong ya ka jing post new jongka syaka kam ka baka ai jing mentoy ya bon ngot ki wei pan. Naru dangren ka kong Egiline kala iej ban su Jaiñ haba ka jupet ya la ka kmi ka batrai ya kani ka kam. Kani ka jing iej kala nang roy kat nang mi isnam bat hadien ba kala pendap ya ka degree kala leit pen tebet su ya ka fashion designing course ha Sikkim Manipal University. Kajing la jongka kala penlong ru ya ki noi Hikai ban ai man sem ya ka ban peteng puli han National Institute of Fashion Technology han NIFT Kolkata. Hani mentai don ha ka butik jogi kong EG kharsa no iban batai ngi ya ka jingya lanti jo I kumnoi poi shikani ka kam bat kham da sem so I ka por mentangin ya sakmat ban kali gi ya ka jingya lanti jo kong EG bat ki kam ka baitre. Presibun kong pi bat ya presibun ya tim jo pi bat lawan ban ya wat yang Shaniah te ka keteng jonga ka de Egiline khasano asong asa hani hanom mensong dong ka diang kendiat syabangan sedang dan ka Jaiñ ka bakrau Blei baula ayang ai ka ni ka sap ni isap I jonga leng bai ni isap ngayo ban penen kami ni isap bangayo ban ai atat ka Jaiñ start itu ni khna te ka Jaiñ lam prang ha ka ni ka kenti ka bamenta ka deba nadu bangadang khna nga itanat bha ba image jonga I su jang delang ba image jonga ba su hagieng delang ba jong I banga nga pethui petbenia I ka Jaiñ su jong I te nga bot ya I khndiat khansai te nga nang ban su om ban su ki sapti om ban su ki ta ki Jaiñ ki bahe hande kum ki pla ki badat ki baria te delang ba jong I hi bagan ka sap jonga ka yalam ba nganlong professional benta Kumbangi yo snow mo ba pi la don pai ka talent la don ya ka sap pi kuliah ai bat kumno pi pen tebet ya di ka sap pi kadang ya ki por isni ngala pendep ya ka degree ngala pendep ya ka degree te hakani ka perthai ka bajanjar kam te ngabang la don lupai ka ni ka sap te ngaphai shi ka ni ka liang ka ngom yo kam yo jam menta ngaphai shi ka ni ka liang ngawat ka jitep namar bangam ngana la dia ngam kwa ban long tang taki tailoring ni ki basusu malumala ngakwa bangan long professional ngakwa bangan long kham he ya kata ka kam jonga te ngala phai kman ngala wa jingtep dang la wa jingtep ha ngasalap ba kani ka fashion post kadang ha Sikkim Manipal te ngala lei ban kendu hang te ngala yo Jaiñ Hikai hang te ka tu kan ni benai te dei lang ba nang te ba ki no Hikai hang te kyo I nga banga tresitom banga regular ki class kum imam kinti mam rida kitu ki itanat ya ki jik kuliah jonga te ki kili yang aku ka si ki on the fiyo ban kuliah sa Kolkata pi biang te masin ong maki kum tang ala yo sngo ya kata ka NIFT Kolkata kat ki balai hang ta NIFT Kolkata kinang bai kilong biang bai kilong professional bai masin dap manta te da ka Jaiñ kemen nga syuang be hoi ngam tep na yeng ki sha na kim sha nga syuang be hoi nga kwa ban let sa ka de ta da ka government kota ba de lang ba na kino Hikai na po Sikkim Manipal ki ba la yalam nanti betul nanti yang ba ngan poi cha ni ko kata te badala poi cha the ka Jaiñ puli ka long ka ba ngi haban tresitom ka Jaiñ tresitom ka long ka ba palat ha ni haban ya petmiet ni haban ya thiari ki arbaji lai baji namar ki buon palat ki kam ki jam ki bangi haban pendap te de lang tang tresitom mi kita dadap nang tang salet saban internship tingi election ni Shillong nomor sethi ki don tang ki gowns ki menswear ki ngakwa bangan nang ki Jaiñ sem tinga male internship shini te internship ngala da bi Elizabeth naten ala inkra te dadap nang tang isle ki industrial training and then kumtahi kaya ter kapor te hado bang dadap kita ki Jaiñ puli Kumo pi ong mo ba ka ta ka Jaiñ kemen jong pi ban yo la ban lech thi kham da pakhat ki sha ne am yeng te na yeng nga ko ban kali phia na yeng ki long kum no ka por ba pi kwa ban lech ba ki don ka Jaiñ khang naman hatu ka por kam pat shai ka perthai ka phone dang don te itu phone iba shu ki pat te ban ya phone than rom yo ke balance ka baduna te kimsha tenga yam te namar ba ka Jaiñ puli ro ka don hi ka da ong man kana ba yo ka government kota ka siu tang ka fees te ka don bat ka Jaiñ siu ken ki tiar kita ki bayeng ki ong kim la te nga wat lenti te ki don ken ki bayarap yang ki basa hang te hapo kedai ki basa hang te ki yarap yang ya kita ki ong kilet bet in saya rap mangi te da pun tahing la ya keren haye masin keren haye ngam tip leki ish teng lenti ro ngam tip te kin
beteng hadu da kut ngam tep ngashu dwai be Blei ai bor yang ya rap yang ba ngan nek ken kata ka jing puli ti dei lang ta ki bana ye ro ki sasha yang ti hadu bang ada kata ka jing puli Hadian baklayo ya ke jing nang jing start kokong Egiline kam syam lakot tang haka kam ban so Jaiñ right kelas dang ban penwan dori ya ke designer dresses ya ke bridal gowns hot bon jat ki Jaiñ balashna da ke jing shampang bat ke jing start tang bakal sang ya ke kam hendrai kal shimru ya ke benta ban ai jing Hikai ya ki samla barhaus nam arjar khatsan kal Blei ya la ke fashion training center hanong song lingba ke jing rap na ke sorka hakabas dang tang kenjat ngot kisam la kila wan ban sha Hikai hendrai menta bon ngot kila yo jing Hikai pat bon ru kibla seng ya la kibuti Good morning dear students patai pada kata ke jing pintu becong pi pada ya dia kumnu pada kisam sekian pat kata ke jing pintu masindap na po college ngam kwa bangan treasure thi ki bun ki layo ki jaka treasure thi mo ya ki kam jungi namar mas empat dap tang masindap internship ki layo kam Tinga pada ngam kwa bangan treasure thi ngong kwa bai bangan penyar ya kata kam jong Shaniah support Shillong ti masindap kita ki industrial training and all kita berok fight tinga wan Shaniah Shillong masunga Shaniah Shillong ngam pat yo namar ki brim ki pat tip yang bang adap ki jingsu ki pat yo asmo kenyanga te ngale kumno ngapen tibet show haye nama shathi ki Hikai deng ki gowns ki menswear ki skirt and tops Shaniah ki don ki Jaiñ sam ki blouse sam ki sakti khulung ti hatu ko por ka YouTube ro kam pat dan ka Instagram ro pat dan kadang dai tang basu ya be tang itai ki pat phone and but Google de ngashu Google ngashu lek na po laptop na shu wat na kijingtep na kita ki Google kan na shu wat kumta ngasuki pasuki hayeng pentebet ya kata kakam kan hadu sans kan hadian ki brio ki satep yang ngasuki suki tikila awan dang la sutu bangala la bangan pentebet te ngala snow scam kan ya lati te anan sakawai rupa sutu ya kata di kejing Hikai jonga support senior college ba ngala kan ban Hikai ban bangala sutu ya la dia bangala la ban pensutu iki kena kata kajing pentebet ya kini te kam dei ka basuk kare ka ba e nama ban penwandur hi ya ka Jaiñ ka ba e bhang ni kong idon kam ya ka measurements hadin idon kam sa ka garment construction hadin idon kam sa ya ka pattern making ka ba penwandur ya ki Jaiñ kumno ki bust kumno ki waist ki shoulder to waist kumta te hadin ki sawan sa ka garment construction kumno bansu kata ka Jaiñ happen one ya ka fitting ru but ya ka finishing ru kita ngi happen tibet dada umbiang kita ki Jaiñ ru kem itana ni happen tibet bhai kita ka te nalor ba pi na ya la de ba pi Hikai ni yo snow ro ba pi Hikai ki kun samla ban su te ya ka ka kam dadu menu pada pisang ka ya kani hi nadu marsendap kuliah na po Kolkata te ngelawan Shillong te awata ka por ngampat dan kam te ngampat snu thau nama ka pattern jong kanif ka e bhang bangin Hikai ya ka pattern jong kan FM ki bon nga ban snu thu nama ka kalong cerong bha kata ka pattern jong kata te ngelawat penia ba hadian ka tu kan ni benai ngayo snu ba ka dan ka kani ka fashion course Hasinot college apo Jaiñ te de hangta te ngashu Blei Blei ngong tra ya rap yang ba ngam tep ngan chule bu application hang tema ba ngan yo ya kata ni ngam yo ne ngam tep ya kata te ngashuli bu application masin poi hang te tinggal igu hakam rajang principal i phabe ya po IQAC idon isa meras hanta te ya karen ba ita isa yang isa tongin saya pet ngin saya pet benia ai kata te ngashu ai ka application ada ai ka application te ngala aklet ya kata ngashu ang tharai kinum khat himo te hadin chita yo pade ngayo ka phone call na isa dala yo phone call ang pi nang emen Hikai ki kina ang hoat sangan nganang ngamte bata ka por nganang ni ngamnang mo namar ba kadang day first yang ngampat dan hire kita ka kata ka ban ombang la dep kan experience ban Hikai kita ki Hikai tengah shu ang be hoat sa de dala dep nang ta ila ong yang sawan no kata ka sini dan interview mak sendap ila interview de interview ila ang ta sa one join ala sha te lawan dala le join pada tengah se i ki kena ngalai ki kena te ngasdang ban Hikai jada kata ka pattern jong kan nif dang layat shi benai kumtang suthu ba
ki kena kim smooth ho ka pala jadi kem pala tengah research hikum no bangan hikai ban kan kamsuk ki kena namar hang te ka datang 4 months ka datang basic kan te ka dai 4 months te dang la hikai pat hang ta dang la ya da ka research jong la jong kita ki kena ki smooth ho kan te nadu 8,000 khatwei hinga hikai hang tu hadu 8,000 apu tengah hikai hang tu tengah hikai be hang tu te kanang ya kisngi kum tu ngai ki kena ngayo ban hikai tang khendiat te tang ka basic ngakwa bangan hikai ki kena bakin hadu bakin yang hala ki jong ki jat tingim yo la hang tai namar system ki change be ki kena ma te dala akum tapat ha adien habut ngasa perkhat ke ngong ni ngakwa bangan seng no jong na jong bangan yo ban penjar ya kata kakamo bangan baki benlej handif kalong ka bae namar ka fees karam te ngong ngan shim no khamduna te baki kena ru kin yo ban yang hala ki jong ki chat ken baki wengan ngan hikai ki hadu bakin dadap ki kata ka wedding gown te ngala perkhat bha te hadin kata pade ngasa sedang ngau arhajar khatsan ngasa sedang kan seng no ya kan ye jong na jong hakata snem arja khatsan ngayo tang rungut khna te ngahikai tan kita shwa ringkat ru bat ka leisure college ngahikai hang ni ru ngaleisure college ru kan kiya ki por kiya ki senang bon ki kena shu ade ko jing ai bo jong Blei hi ba ngayo e kita ki ya kita ki jing hikai kan ya kita ki jing hikai ba ki kena ru ki sngo tho na kita ki hinrungwat ki sabun sawan ban wa ki kita ka jing start kan macam ni Haus nam arhajar apua lengba ka way pat ka scheme jong ka sarkar ka kong Egiline kala yo ban penhe ya ka training center jong ka bala pli la chu ya ki samla kan thai bat shinrang ban yo kala kamai jadi kita sedang jopi ni pan seng ni kena kam tu pi sem ji en em ko sedang ni kam tu pi yo jing arab em nang nu te ha college te ngam dan problem ye te ka piang be hang tai te bangla kwa ban seng hi jong la jong hang ni namal ni nakalong yin jong ngim de ki ba biang ba dan ba bet ban seng hi na la yen te class sem jing e bhayanga bangan seng namar ngan seng da shu seng betang ka dukan tang ka wei ka kuat te pasuk ngapat ngakwa bangan don de ki bon te ligi kuar ba ki khna ru ban bon te ka wei ka kuar ka shong do de ki shpo haja te ki ni ki bla kham he ki la po absent haja te ki kuar ru ki de ki badam te ngala shim jing e kata te ngaphai byang shu Blei hi ngong ai bor yang Blei banga ajing start yang le wa jing start nong nong am te idan ita isa ibatre po directorate industries isa warshong tengah orang sulit mi hai nama basyo ban Blei pulie shathiru de ma hi ba pen le kita ki got kisla jonga mangan yo kita ka government kota tengah le mi hai mas le mi hai kalong ka basuk palat yang yo me shushim da ka de scheme government scheme te kileshim form nak tena po khadi isu phashim form yang yo ngan ra ka form han ni te isu pendap be ma isu ipenle lun ma bro khai yo ki sulit submit ke ni tada de submit hadian arbanai ni lai banai kum tahi ki phone yang ban interview nama ban yo kata ka scheme ru ngi dan kam ban interview ndai ka basu one shu yo ba kum tu kalong jerong kan kata ka process ban yo kata te la de interview hang taru ki shu ang pila abiang pala ban yo kan ka scheme te ngin sa pentep ya pi te ka bla bampor te nala yo hadian kata pada ngan sa hadian jong ki khambun benai hi namar ba kibon tamo ki khana tengin sayo kata ka first term kata ka scheme kan ka balong arlak san kho haja de nang tang sayo ban seng ya kanika dukan ngayo ban thi ki kor ngayo ban thi ki ngayo ban snai ki furniture and all kini baro khat hadin kata pade kanika dukan jonga karet pala tiki khana ki labon pala ki la don dai kumba ki apusan ai ti kala rit hang abu live batch men step men singi bachan me ti kata ka live batch ru kala long khamia pala te dala de kum tapat kejaring khat kumnur kumne iwan mi ita isa hangne ide ban de shanigrams ngala perkhat hing ong ni ngan le kumnu ngan shimlun na bang ru karam pala ka kasut te ngala perkhat hi ngan le kumnu de jaring khan ma iwan rung bia hang ni masnuan ma inga he men siam long kumba ki wan ki kimi ki pa jong ane kumno isa warshong ibla yarap yang ana do dang sang shong isa sa ngakwa ban pen he te kini ka kam ni kala khap ni apala te sa nama de ma hi ba ong yang bo bat ki khna training ru kin namal ba ki bon ki khna ki bedang ni ru ngin sapha ki khna chapi te de ma hi bala pha yang ban bo ki khna training ru te ngong isa kala kham ni apala te sa ka jaka ni te ngan le kumno mo ngakwa bangan pen he ru namal dang khna te ngim julang pisa
yo mentang ipenan kam ngi tap shini te ka bun ka jinglot te isayong kaladon te ka second term boleh film apply ya katung la so ban apply la kilet ben shakadi kilet mi la ben kita ikut kisla berim te da ka jing pha jung I te ngalet shate shapo khadi ngalet ngasai kendo I ta I we ikong te in sapen le ma I kenya kata ka scheme ka ba second ka bang ayo ka bade nyula te nang tang la yo ben man thiet ya ki kor ki barem pa de ngala di no ngathiet no ki ba thamai ke ngapen thamai ben ki kor na mar ba ki penan kam ki khana te bun pendukut thania ka du ben ka kor tentang mo baleng ba jong kiru ki don kini ki jingyarap ki ba ki support mo ki ba ngayo na kini ki MLA ki ngayo ki kor arlai telekom tu kini ki MDC barem jungi itu ba fanten te ba de ba bante do ri kurim jong iru ila yarap yang shibun kan la support yang shibun hi ba de leng ba jong ki hi ba ngayo ban yang ga ni kan ngam la khlam da songu na mar ba de ma ki ba long ka jing dang khana long mangi hata ka po dang khana te ngim don te ki la yarap ma ki kan la nang kham ya chu kata ka kam jong a te so tenat pa ikam AAP pin chu hasun kan de ki pen ilen TP hadu ba pin na po yan te hadu kan ka khap pidang yo jinyaram em na sorka oi kani ka last kan ka bamanta ka banga dang yo ka badang shudep yo hi ka bade hi nyola kadi kata kadi na katina ko khadi and village nas dris kadi na kata ka banga dang dap thiet I kwar ba thamai ang thamai kani ka adukan jonga naman ba kalarim kala naman adu arhajar khatsan ngasai ni kani adukan adu arhajar aku ang yo un thamai biang ka kani kade ha katam jonga loan hi tamba kaya ni ka scheme naman bin yo subsidy du na kala long ka ba yang namo ban shim ya kani naman ba nga perkhat nga la ni ngam la ni ka ban siu mo ya laya ata ha kata ka scheme nga la ni ngam la ban siu ndai kata ka jing kwa jonga kala long hadu kata ba ka kende ka mesim jonga bangan penhe kata ka duka nga wangan grab ya kani dia mas kalau ka bele ki kot kislaru ka ba ka bajenja namal ba ka di jonga government tama di government kam te ka basuk private te ki shyo ba kum tu di ka government pare ka jenja tin ban yo te ki kot kislaru ki ba bon hi bangi haban penan kam ban le kani nadu nang tai ni haban le sha hapo khadi I papers ki babun ba ban le han tai da nang tai sa transfer sha bank tina bank ki sa ai kan ko kompi shim ni kan ka kam wan Hikai pa hakani ka kam ka bangi tre mangi dan kam ya kasap lam kasap ni na de ki doni ki kena ru ki bompa nang ra ban su ban yu ko kum ya ki ru ni la ni jinja ki ban Hikai de Blei ula ai yang ai kata kasap ka bangan Hikai ki jai Hikai ki suki ki bla don sap lupa te ki la suk ma ki la kham suk ban Hikai ki hindre ki bom pat don sap te kham naman nadu dang sedang hi ban yu ko ngi ha ban Hikai kita te ki don ki jai khana ali ki belong kham hadian ma kham suki ma ban su tho nadu na school te ki perkhat ki ongin le su jan ka suk ban su jan ngin le no da ka training su jan ka kham suk tama ka namal ba ki don ki maths ki geometry te ka kham jin jar he kenya gitu te ngapan bor ben Blei man ka si bangan Hikai ki kena ba ngan la ban penang kan te om tang ki kena container samla ki bawan hanga ndai ki bala teman ki long kemiru ki dan namar kim yo ban pen fulfill ya kata ka dream jong ki hapor ba ki dang samla mo ba kim dan support na ki la yo brio pat ki la yo na ki kurim jong ki la yo na ki la yo te ki wan ban Hikai om tang ki shen kanthai ru handai la don shen rang ru iwe bang Hikai ya te mai mentai la long nga internet bahai la long ka jing start sai ki we ibdi bana sora I wan lam ding do de mai shinrang marwai ibla hapo college te ki bon ki shinrang bano hangni hadukan jonga te de mai ya runga wan yalam na college nga bai don kasap te de bangawan yalam shani kai mai mentai ilong Hikai ka lai ki we ikwe ki khna acha thi sora te ban Hikai ki ne khna ru kashim por bhai kini khna ban shim kamdei ka basuk ban ong tang lai banai sau banai la nang su jan ka hanga te ha ke baki 1m ka bam na kisnam namar ba nga ya na do ka basic ama ha ka basic ki don ki sleeve ki neckline ki body ki skirt kunta kan ki darts ki zip rung ha ban Hikai ba thek pa thek kita da deb kita ki basic nga saya che ki jan sem
ki Jaiñ sem ki don ki blouse Jaiñ sem normal ki Jaiñ sem satin ki ya ki beads work ki hand work gitu coat and pant ki patulun ba ki coat mo dadap ka jinjar ban su ye ki namal ba ki Jaiñ shen bang te dadap nang ta ka shempor tangi kita ro kala shempor lupa arsnem te ka bampor kanya kita nama suki omdei sabang ashim tang ar kanta lai kanta omdei banga ya be wot bang shupen dapat kumto kidon ki jaka training hakawi ke sabti ki thabat sleeve ki thabat body ki thabat neckline ki thalo berokhat ki kena kim smotho kumto ngapa dengan ya sure thick ka neckline ki ya neckline ki sleeve ki ya sleeve body ki ya body skirt ki ya skirt daladap kita tingin sa form ya ka sabti kulung sho la ada form ki sabti kulung ki bag ki herban ni kita ki sabti kulung ro ngapen hikai bensu ajat lai jat kumto tir la ada kita pada ki sapoi ha kita kan ki Jaiñ sem ki sapoi ki menswear ne ki women's wear kumta kan ki trouser and pant kumta dedep kumta ki saya ha ki gaun ki bala kham ki sapoi ka kham ka kham bampo shushu ha ki gaun ki evening gown ni kita ki gaun ki ba ile ying ya tho ki brio te ondal ada blo kita baru khai tingin sapoi hadin do kadeka wedding gown kaba kham shushu kan kaba kham bampo shushu kan kita ka wedding gown te ka jingsia we kini khanaro kam rem kata kumba compare ba kini ki college ne ki university ni ki badan ashim bekat kaba ki la kot bo na manga stu ela jong mangam dan te kidan ki khna ki buan hang ne ro ngashim la ka timing ar kanta ne lai kanta men step men singi ba jan mit kidon ki khna ki balik class shwa ki sawan kidon ki khna ki balik trai kanta shwa ki sawan kidon pat ki khna ki balik shong dukan ha ki wei dan ki wan ai kuble arta ro gitu ki try jong gitu ki khna mo ki ba shong ha yeng ki ba shong yeng ki pha training khna ki ong balik ki shong bi ha yeng mo tin shong sa ba ha yeng kidon ki balik school men step ki sawan ai kuble ya ki ro ba ki la ya ai lat ya ki khna jong ki ba kin yo akan ban penon kam ya kata ka sap ta tiga Hikai khna ka Long don ki jat khna ki ba kham biang don ki jat khna pada ki ba kham duna tambang mangai na la ding ha ban tre shitam ha ban wate ki gini ki khna ki hakanu kal yang ngala ban pensungut ho dangala dap nang ni dangala dap pe itu khna be ilong kham duna ngandala le chi yang am nga sait perkhat ngan le kum no ban pensut ho bhai tu khna ngam ju reject ngam ju ong phim nang wat wan shu namal bale snosi dan ki bom dan sap ha katu ngan pendan sap ha kani dileng ba kata kan ki khna ru ki sa scam ki sanne kinang beh do banana andala dap nang niru kila pli ka dukan na jong ni kila yo ban hikai ye ki wei la ni ki sedang don ki baya su ha yeng kumta kila ya pa ki Instagram ha ki Facebook kila apa ho kita kat kum ke jing ong jogokong Egiline ke jing nget ho Blei ke jing Tracitom ke jing Minot bat ke jing Yaisha ki dei ki Nongrim ki Blei lam ya ka sya ke Jingjop kalau ong ru ba om dei ban tieng ban sedang wat lada ke jing sedang keret Henry dei ban yai Tracitom bat ban yai puli bat wat benya Nanti apa orang kajing ya trailang, kalian jauh pi pada kalian juga. Kita kita kenaro, kita berlawan hang ni, kita le tangi bayan, kita siang kijam ki safun yang te hang ta ken ba ngayo ban almen siam ki pinde ban long kum ta ba pilih school ro piap ya no ABC na pinsanang pat ka spelling kada ha kata karukom kay nga happen sa nga haban yai ba ka jing perkhat jong kiro dei tang ya kan ka talent ka ba shuwan hikai la dap i hapte ban ya interact ba ki kenaro ban ya sngo tanat kan ba ladaki sngo tanat pa so tanat te ki wan ta kan ado ba kin nan om tang ba nga hikai mo e kini ki kena dei ki don ki kena ki bawan hani dei ki barospa ki baduk ki ba shutrai bella ki ba shuli trai kenta te kilawan hani ki ong ngakali ki da fila adap pinle aku no pun dukan ne pa emi habe trai kenta shwa ban yo ban seng ong te hadin nga ong ba himdei mo ban tiang ban le mi ki emali ru nama ka scheme jong ki emali ngim dei ban pendu ngi long ki yo be ki scheme ladangi smart ban le mi ki ai be ka jinyarap ong pinda seng dukan finyo tang idukan ibarat fidan kami be ikor ka table ya istri ka talapiang tengah penslure ki buan kan ki don pada ki bala pa bu kham he tengala ayalam da kini ki scheme ki bale ki don ikum iweru ibadan hang tengah po renja Christine itaru ilaya da kini ki scheme ki bobon hi ki baya ndai ki basyukwa ban seng te idukan ibarat te don ki bang ayarap ro ya ki te ki sasio pada khendiat kum ta kan laya kita ka kajing ya lenti jong ki kum ta ki blabon hi te ki ba seng hi ki kamla jong
Di kini ki Jaiñ bapisu ni bapisu kini ki kena. Atu pidi kini pisubu kami bakin pet. Kini ki Jaiñ bang la display hang ni kini hani hajrong kini kide baki pendap be ki kena kide be jongki ki thiet Jaiñ hi namar nga force be yaki namar badang apen le tang hi ki Jaiñ cotton ni ki Jaiñ muslin kan tiang te yaki hadian habot ban su ki Jaiñ bha tiang nga force be yaki ban thiet de ki Jaiñ ba bha omdi tan ki baram palat kata tan ki ba arspa la spa ba shispa san paushimita kumta tiang nga force be yaki nga omba phi hap ban le ki Jaiñ bha khnang ba ngi chathi ko kolkata em nang tiang ban su namar ba ki bon ba pen le ha ki muslin ki cotton ni le ha ki to tengim tep ki fit na ki no hikai kim da pet ba kan kata ba kin hadu ban dalong saning ata hang ne ha ka finishing ada check ba ki bro ka nya check ba tenga pen shlore ki ban the ki Jaiñ ki ba ba kin su shela dia phong shela dia dala snap snu ka fitting kalawan te kala biang kata ngarung no hikai dang apet da kala ibiang tinggal along ibiang te kini ngampen slur hire ki bandiro ngampen slur hire namar ba da kila bu ka dukan lajong ki yo ban display yo ban display kan omde bandi ki brio pada de namar ba ka jing su hang ni tang shisnem ka dai basic na shisnem shakhmat kita kila ya be ke design hadu ki Jaiñ sam hadu ki sapti hadu ki ko trouser baro khat ngampen slur ba kin di kin bu sample namar don am kapot baklet ki plat nang ni ki klat nang tai ngong sa plet sa pet nang tu te kata Kajiyal enti jongga kong Egiline kharsa no kalong kanuksa kabakasam ladapen tebet bat pendon kam hong kala bon kalalong kalat kamai bat kalat ban kentiu ya ka imlang sa lang ke kubor jangka shaki samla kalong kabashai wat tiang ban sedang wat ken randin na ki Jingjop Shaniah hau Blei Tracy tom bat tray Minot namar ke Jingjop ka up yakitu ki ba om sange banyale ka aiman sem ru yaki samla bakinom kan randin na ki Jingjop hendrei bakin note ban be ya laki thong bat ban pendan kam hok yaki lat jingrap ki badan na kalian ka kong Egiline ka ai khublei yaki badan banta baro hakaba aiman sem haka Jingjop lenti jongka khlam daklat yaki nong ai Jingjop trailang na kapor shakapor Di ke ego kubor ka bapikwa ban ai shaki para nong pet ya ka di ka kuha banta. te nadu ba sedang ya lenti de kam hawai ba pila ong ka Jingjop kadon ka Jingjop ru kadon ka Jingbom job ru kadon lang ngila ya lenti lang up down ngila long lang kunta ngila ya ha kata ka Jing don ki por ki ba duna ki khana don ha kapor ka bangim don jingsu kum kini ki banai ki ba duna kam mo kim don ki jingya tho kim don ki jing khawai e ishi don tang khandet than sot kum to kum ha kini ki po te kalong jinja ke kum ta ki don ndai tang ka ngim yo ma tang ka Jingjop ni yo ma hi kita ki jing ni laban oma ka jingsu si ka ba khandet mo ndai nga klem do jing karman nga yang scam ha kata bat banga seng ya kani ka kam mangale e kini ki scheme kini ki loan barok hadru nga klem babi ngala nganut ban oya kata bangam dan ka Jing babi bangale e kini ki scheme government e baro khat te kata ka khubor jonga ban ai ke we te kalong ba wanom tiang wanom kan randin hap yat haban be e kata ka thong ka Jingjop nga ai man sim ro e ki samla kum ki samla ha kani ka pathai ka baduna kam manta ba kinumbe ada tanya kani ka kam sarkar kinbe ndai tang kani ka kam ka banga trai mga kilabun ki bakery kilabun ki building kilabun ide ben ya be ki kam na jong mar ka sarkar kan namla ban ai kam iwei kat badon kat kani ka Shillong jungi mo kat kani ka Meghalaya jungi ndai ki de ben be ki kam na jong wat ya ka sap hangdu ka sap kadon wat ya ka sap hangta kain salet ban pentebet om tang nala dia pihak wat atat ikinong pentebet kinong yarap mo namal ba kumanga nala dia ngan chupen tebet tang Hanif College kila i nga te ngalakot tang hang tu ngawat shani ken kum Elizabeth ibade baden dukan po betik jong halam khra kum i ila yarap yang ha ki Jaiñ sem ngalawat jing yarap kum isa warshong ila yarap yang ha ki tu ki scheme nol kum i samaras ila ai ka lat yang abangan hikai de leng ba jong i ken bangawat haban wat bete kita umdei tang bansyong hayeng banshu up bakan wan kata ka kam kan kaching sungu jong ate kate bakrau kate Blei hi bolau ai ngai kani ka sap bangala ban penon kam te sure bangan yo kani ka jimpuli ngadon ban ai jingko Blei ya i pastor ya shan
ibalong i pastor jong ni balang Jesus Christ syoban yo akan ijumpuli nga phone ye nga kwa ban ye kenduk dengan dala ye kenduk bat i nga saya share kini ki jing kwa jong jing thang jong bang aku ban lek kuliah ngam kwa tu pastor ngoi pastor ngam kwa tu pastor ban lek kuliah kini ki ber yang aku hanif Kalkata nomor bang alayo asma ta kapor ngam palit hasikem menipal tu ngau ngaku bangan kuliah hanif Kalkata pastor ngam tangi dan ke jinget sa Blei un sapli be kala te de leng ba itai pastor iba aimen siam yang te ila aimen siam yang kata ngarung aladon ke jinget scam te nilai duai te masen duai te pastor te akan pele jingmot syuhi tengah le John askem menipal masen le John hata hadian Henry benai bang ada pulian askem menipal ngayo ya kata shelif asyufun be pastor asyuang be pastor kule shibon ke jing duai jong pi klan pelat benduai hadu bang anda yo apa nef Kolkata ka bang kuwa hi bangan puli dei leng ba ke jing yarap ke jing jong i bangilaya duai lang Blei ulai osngong ke jing duai hadu bang yo kata ka jing puli ke jong ka jing thrang jong ka dei ngi haban wa tenghat don ki por ki bangi dunah kam ngasih let kumtu da don ki break yung imlap ti panuan syadukan ngasih let sa kay jong ki ngalong ka bas nguret ken yala dia ba ngan let be syatu ru ba ki don ki bamlap si syamo banwan ki don ki badon kulung red ki don ki basitom ki kwa pa de ban pongi kita ki jan ke ngalet mi syaki ken te de kata kan ai man siam ya ki para samlaro bakin yang halaki jong ki jat kumangale ikini kena menta Hikai ki om tang bakin nang yala dia hadu bakin da yang halaki jong ki kejat penon kam yang kata kasap ka Blei ulai baleng ba kata kasap kila ban sam shikiwe dan kijat brio baki dom mi ban sam kini kijing Hikai shikiwe de nga ai men si me ki ngong ndai ban bu tang haladi nomor Blei ro ai ngi tang hisitalan mo Blei ula ai ngi hisitalan ya kata katalan ngi penon kam susu kan ya kata ngin penjar susu eta de kata ka jing amen si om tang ki samla but ya ki long kemiru de ikilong kami ba peli ba don konred ye ba dakim la ban bu dukan ru at least tang na yeng man ta tang na yeng post ki Instagram post ki Facebook te tang na ki tur la yo ken kam mantre te kata ka jingjop kan long yaki ke kani golong ka khana ka jingjop jong ko kong Egiline kharsa no kan nong penwan dor Jaiñ bat nong Hikai fashion designing han nong man song ka balapen i bada ka jinget ka jing Minot bat ka jing IT lut ka jing pos neu kala ban long ka jing shisha dekat bat kiba pilai i kini ki design ki balawa hani hadrong kini ki basu de ki kena baro kini ki sapti kulung kini ki gaun ki Jaiñ sam ki bala display hani baro beringkat mata kala subject ka baki le kini ka wedding gown kini ki kena ki lai pendap ya kini ki Jaiñ ya tho ha ka measurement ha ka jingsu ka jingthau ka jong ki iwei pe iwei pila ban i kini ki jingsu ki ba kila isu menta kala long jingsu jong ki kala long neat finishing ba internet ba ringkat ba ka jing ai jing Hikai kini ki kena om tang ba ai tang ki jing Hikai kadon kamru ba ka proof ka ba ngi ai ki certificate anda kila dap kini ki Jaiñ jong ki kini kilong ki certificate ki ba ngi ai kini ki kena anda kila dap jung kuliah ba leng ba kini ki certificate kila ban sangi ki kam ki jam lani kila ban sing ki kam ki jam lani kila ban buat ki kila ban ai ki training ban kila ban pendekam ban apply kita ki scheme kita nama ba anda la yo kan certificate kalau long ka ba klan ki ban upgrade ni ki kam jung